Haga jingile kai CONCACAF Gold Cup hapdeng ke Jamaica, Persia ya ke Trinidad and Tobago. Aba phai shak ne ke jingile kai ke Jamaica kala job sok na sau lagaway. Agaway pat ke jingile kai ke USA Persia ya ke Saint Kitts and Nevis. Aba phai shak ne ke jingile kai ke USA kala Joshua ban pen khijar nengkong tang haka minit ke bakat a lengbau dode. Bad ya ke bol lai rapen bu da busio. Batang hadin minit ke USA kala yo biang matap ya ke gol ka ba kata ha ka minit ka bakat saw lengba u Reynolds. He left FC Dallas Major League Soccer's leading scorer. Batang hadin minit ke USA kala yo tap hadu lai gol kata ha ka minit ka bakan riu bat yang ni ka gol ka balai jong ka USA la yo tap lengba Ferreira. Bat haga minit ka ba Peusan Ferreira la yo biang tap ya ka gol ka ba ke jong u bat ka ba saw nak benta ka USA. Bat hadu bukut ka kelas step ka USA kala tam da saw lanot. Bat haga kelamit kada ka minit ka ba San Peu ka USA ka la yo tap ya ka gol ka ba San Lengbau Ferreira. Bat kani ka dairu ka gol hat-trick ka jong u haga ni ka jinglai kai. Pada haga minit ka ba nyau Peu khandai udor deu la yo tap ya ka gol ka ba ka jong u bat ka gol ka ba hendriu nak benta ka USA. Adu bugor ka jinglai kai ka USA kala job sok dah hendriu la Persia ya ka Saint Kitts and Nevis. Bat leng ba ka ni jing job ka USA ka dang ne akli du jong ka mi ya ken point.